Subhashim ke number jengrai Shispa Prapo Iwei Pranot Tuhan Yesus baik haki donut jongi ikwa hir yame manwan sensar marwe Tuhan torahangi kijing ai jong me do ai ka jing ai man ishram yame Jisu jong ni shisen me shong akaperte bad me laong bun sen yaki kena bare shakin wan shanga ninge kata kakten Shamengiwan kotrai jingil bamla banle agni menta Jisu laki donut ngiai Piam tok do biangi aki tham niang jong me ala kasui to ai mensim shamekin pai ban ikel yang yame Badiai Made Enyero badan pendon berom menla kapor ka berom kan long hau kupa bad hau kun ba hau mensim ba khoi Enyero badan pendon berom menla kapor ka berom kan long hau kupa bad hau kun ba hau mensim ba khoi Enyero badan pendon berom menla kapor ka berom kan long hau kupa bad hau kun ba hau mensim ba khoi Ko Jesu kan rat medon menta hakmat jongi kinong pop ki kun tam snang ki kun ki balayai light name ki balangop ha kajin snew jong kane kaperthei ki balayai ha kajin dum ki bala isi bat ki bala pet jangai na kajin shai jong me Dikumta ko Jesu kan rat ngi kerpat yame pamen map no yangi kinong pop tu map no ya ki light ki let jongi bat ya kitam kiduna bangina le bat pensau si yame bat kublai shibun ru ko Jesu kan rat peme la ri la sumaringi wat la ngila pensau si yame
blei u I yangi wat langim long ei wat langi long ki nong pop u blei u I yangi u blei u I yangi wat langim long ei wat langi long ki nong pop u blei u I yangi u blei u la thao yangi u blei u sumar yangi u blei u yada yangi u blei u pen im yangi u blei u I yangi wat langim long ei wat langi long ki nong pop u blei u I yangi u blei u I yangi wat langim long ei wat langi long ki nong pop u blei u I yangi u blei u yo I yangi u blei u yo sneo yangi u blei u sneo tu yangi u blei u tip yangi u blei u I yangi wat langim long ei wat langi long ki nong pop u blei u I yangi Kohan men ko para kumbangi larwai menta hakane kajin rwai u blei u I yangi ka ayangi kajin hikai bat ka pentip yangi bahadu ka no u blei u I yangi wat ladangi long ki nong pop wat langi la penso si ya u henrei udang ich bat unyai ich yangi ladangi ken mau ya u kumba ulat hau yangi usumar yangi uyada upen im yangi uyo I yangi habangi le ei uyo sneo yangi habangi khot ya u usneo thu ya kajindon kam jongi bat utip yangi udon lang bat ngi ha kano kajaka bangi don habangi shong usong lang bat ngi habangi yaj uyaj lang bat ngi bat ublei u im bat ngi man lakas ngi dailang ba jong ublei bangi lala banyalum menta kumne kum shiying chisem shihan man shipara ha kane ka online adoration teda kasur ka bajam bat da ka jingkemen dongin ya ong lang kublei shibun ko jisu Kublai sipun ko Jisu. ngisangu yame ko jisu Gisango eme ko Jisu. ngero yame ko jisu Giero eme ko Jisu. batomap yangi ko jisu Batumap yangi ko Jisu. haleluya Hallelujah. kohan men ko para kumbangi layo sngew ha ka gospel bamenta kasngi bau jisu ubasa ya kisan hajar ngut dai namar bau ik yaki bat udon kata kemensim isn ei bat kemensim sngeulem yala ki breu jong u kumtaru kohan men ko para yanga ya piru dai jisu ubala basa man kasngi wat mut badai lang ba kijin trei jongi hi bangi lala banyo bam yodi henrei to tip badai jisu ubale yakine ki ek baro bawat yakakam bangi trei dai jisu uba ayangi khnang bangin yo kijing bam man bam kal bangi ring mensim dai jisu ubala ai balada klem kal nginom im ka bangi di ru dai jisu ubala ai yangi ki baro ki bangyo hakane ka perthei ki wan na utrai nong bu nong thau u jisu lale bhayangi ko hanmen ko para temanta kadai sa kamram jongi banle bha khamtam le ladangi kwa panpoi shau kupa ubaha benang ngidai banbut yakdin jat ki bau jisu ulahi yangi namar badai tang jisu ubala banyalam yangi dai mau kata kalenti bat kajing im jongi
kumbau la kren shai ha ka gospel uyonis kalanong ka bakat saw ka dekot bandriu ngalong ka lenti ka jin shisha bat ka jin im omdon uban poi sha okupa lai tang nanga bat ka ha ka gospel uyonis kalanong ka balai ka dekot ka bakat andriu ka ong ba uble yu ik kata ya ka perthei ba la it no ya la okun ba marwei ba baro ubangej ha u unam yap henrei unyo ya ka jin im bam jukut ujisu ulawan syakne ka perthei na okupa jung u bat ulej phai sha okupa henrei haba ulej phai syam lakwa ban lej phai marwei ukwa banyalam lang yangi sha okupa jung u ubah beneng Kohan men kopara lda pidon hapedeng jong kijing ne kijing shitom watting lene wadu jingkermen namar badon ujisu ubala banyarap yangi bat ubayo sngeu yangi habangi khot yu bat dei tang ujisu bala banle yaki ek baro namar udon kabor kabakrau ula ban pen ko yaki bapang bat ula ban pen im yaki bayap ko Jesu kanrat hakane kapor ngi kinong pop ngi don la kijong kijing tmu bat kijing kerpat kebangin sawan ra syame bat ngi kerpat yame bamen sengap yangi bermusim. Dan berkentangnya i berokoi I erasing star jong review shooting Buta edit buat begini belah bahajanya dihmen ni para kembali di belah pesut
phai no nakapop idwai na indup lanyo nakata kajing pang bat ba indup yo bat siam me kata kajing e kabau jisu ula ai halo jong i ngidwai na gamta I kandida dekhar bakam tame na gamta ka ying kasem ka jong i bakin don borbor pedeng ka met ka bakoj bekhya bakam tame na gamta I naka niroy dekhar khnang ba indup la ban pas bai ka exam need ka jong i ngidwai na gamta I banisha maring khnang ba indup lanyo na kata kajing sitom ka ba I idon na kabanta I bantilin nongrang kamtam e na kabanta kajing im kajong I ibadon ha kajing pang jing sitom banta bautrai jisun kata no I na kabanta isyan bor singkli kamtam e ba indup don borbor pleng kamet ka bakoj bekhya bat ba indup la ban I kita kamon jong blay ngidwai na kamta ikong barbara bar kamta me na kamta kaying kasem ka jong I khnang bakin don apreng ka jinge suk jinge san jinge I buram bat yathli Kenambar jirwai shispa arpusau. Way ar sound. Bangadon badu Jisu yanung anting Abangadon badu Jisu yanung anting Abangadon badu Jisu yanung anting Abangadon badu Jisu yanung anting Badu Jisu Badu Jisu ngamsir ngamting Badu Jisu Kadnung akmen Akakerteng jong u Jisu Iyo jingsu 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 Badu Jisu Badu Jisu ngamsir ngamting Badu Jisu Kadnung akmen ngidwai menta na kabanta I warning star mar banyang khnang ba indup don borbor pedeng kamet ka bakoj bekhya na kabanta ikin tiulang khongbu bat kamtam e na kabanta kaying kasem ka jong I ba kindup don borbor pedeng kamet ka bakoj bekhya ngidwai na kabanta I renu khnang ba indup don borbor pedeng kamet ka bakoj bekhya bat ba indup job hagalenti ka ba I inyai
Dwai na kamta iker bok lang khong sni. Knang bain lach nyo na ka jingpang bayong kli. Ni dwai na kamta i Jefferson Bamon. But depend kendwar. Knang ba kindup don borbor deng kemet ke bokoj bakia. But knang ba kindup la banyo sngo. But pedang ya kamon jong blay. Kabawan haga jing im ka jong ki. Ni dwai na kamta i was turning. Knang bain lach nyo na ka jingpang cancer kaba i don. Ni dwai na kamta iba sisa saryang. But inuko demo saryang. Knang ba kindup don na pedang kemet ke bokoj bakia. But ba kindup la. Ban im kata kajing im ka Kristan ka basisya. Ngidwai na kamta ibhalang siyang syai. Bat kamta me na kamta ka ying kasem. Kajong i. Knang ba kindup la. Bani i iwe pan. Bat kamta me knang ba kindup biang kabam kadi met ban mensim. Ngidwai na kamta ka ying kasem jong inar bok lang dekhar. Bat kamta me na kamta iklara. Maindup klanyo haga jing im haga jing longdo ka jong i. Bat kamta me na kamta ka ying kasem ka jong i hi barok ka we. Ngidwai na kamta irisa hunti nongpun. Bat kamta me na kamta ka ying kasem jong i. Draling karbani. Bat aibiris nongput. Bat ki kat sangut ki kun jong ki. Knang ba kindup don borbor pedang kemet ke bokoj bakia. Bat ba kindup biang dup bid met ban mensim. Ngidwai na kamta i edit mulat. Bat kamta me na kamta ka ying kasem ka jong i barok ka we. Knang ba kindup don borbor pedang kajing isuk kajing i bajing borom markelyang. Ngidwai na kamta itin syai pas kurba. Na kamta ki himen ki para kentay bersenrang. Ki bala jingay na ublay. Bat kamta me na kamta i abeles kurba bat aibor lang kurba. Kanang ba kindup hai no shoblay bat im kata kajing im kaba ublay utrang. Ngidwai na kamta i maya lang pala. Bat kamta me na kamta kaying kasem kajong i baro kaway. Ngidwai na kamta i dani siyang rinja. Kanang ba indubla ban jan borbor shoblay. Bat ban nang syania susu hou. Ngidwai na kamta i hemila khonglam. Kanang ba indup don borbor pedang kemet ke bokoj baca. Bat kerpang ru na kamta ka ying kasem ka jong i. Ngidwai na kamta i warning star mar banyang. Kanang ba indup la banyat hakata ka lenti kaba i isngo sitom. Na kamta i Markus khongsni. Kanang ba indup lat nyo na kita ka jing sitom. Bat na kita ka jing kiba wan her halor jong i. Ngidwai na kamta i Paul Frankie karkarang. Bat na kamta ka ying kasem ka jong i. Bat kamet kapat ka jong i. Ngidwai na kamta i bisa lang pongrup. Kanang ba ka jing tumu babha ka badon ha ka jing im. Ba ka jing mut jing perkat ka jong i. Kandup urlong. Ngidwai na kamta i lakan tiu. Bat dari ti pongrup. Kamta me na kamta kajing tumu babha jong ki kun jong i. Ngidwai na kamta istilin nongrum. Berkamta me na kamta ka ying kasem ka jong i. Kanang ba kindubla pa ni i pa dia burom iwe pan. Ngidwai na kamta ka ying kasem jong i Mary majaw. Kamta me na kamta ki kun ki jong i. Bakindon borbor pedang kemet ke bokoj bakia. Bat bakindubla ban
long kita ki kena ki ba tips ngi ko men ko para bi sasisin tungin nalum langi ki jing doai ki bangi lapan pau bat kia ki jing doai ki badon ha ka donut ka men sim ka jongi ujisu mentah hang ne ha online adoration ukhot yang apa dia pi ban ai hu ya kita ki jing don jing em ki ba ngi don ha ka jing em ka jongi kenang bangi dubla ban siam ka jing suk ka ba u un sa ai kelyang yangi kumbah ka gospel ba mentah ka singi ni siam ba ujisu besa ikisan hajar ngun Mementaru ko men ko para bi je ujisu kloy ban pesayangi ya ke ei ga bangi don kam kanu dap da jing snei da jing e ujau ki umat ujau ka snam ba kesem habau yu i bangi ngiyam ngi uchu kadon kam ngi tang bangin pli ka donot ka mensim bat phai su bat chania barbor Takas lakti kajong Kanamba jirwa shispa anyo pakandai. Iway inyo kandai. Niam Krista dajing nyi plangi ban jing maya ngim lai man hauk paban haukun kaburom bajing yaro kanyuban jingkerku naupai kris tan baro umen simba kujudan jingyaro kumjunginan Amen. Amen. Tonagin yaduan hable da kaneka sacrament vai pelame labo habdong jongni yaka jinkin magka jing cham se tom jongmi to ya ni ban burum yaka metbad ka sanam jongmi Ram kam negin to barabor yaki so jongki jing so ispa me hubai imbadu ba sen shar junom la junom.
Kanamba jirwai san spa khat khandai. San iwei khandai. Roya utrai Jing men jing shitong Ya roya utrai Habadum ne habashai Ya roya utrai Jing men jing shitong Ya roya utrai Bautrai ulong ken rat bat yang juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilan Na utrai ulong ken rat bat yang juklen Na utrai ngim laban pet ha udon lut kilan Ya kriya utrai Jing men jing shitom Shakriya utrai Habadum ne habashai Shakriya utrai Jing men jing shitom Shakriya utrai Utrai ulong ken rat bat yang juklen Bat utrai ngim laban pet udon lut kilan Bat utrai ulong ken rat bat yang juklen Na utrai ngim laban pet udon lut kilan Shanya utrai Jing men jing shitom Shanya utrai Habadum ne habashai Shanya utrai Jing men jing shitom Shanya utrai Kaburom hau kupa bad hau kun bahau mensim bakoi. Kumbala long kong kumju mentabat barabor jinom la jinom amen. Kaburom hau kupa bad hau kun bahau mensim bakoi. Kumbala long nuduk menengkong kumju mentabat barabor jinom la jinom amen. Kodunut bakoi tam Jisu. Doi sneingi Komaria kunoi rab Jisu.